ngadon lai teli ki jingkerpat ba phinle ondang ala khlat no nagane ka perthei ka banung kong kalong ba ya ka senduk yap ka jonga ba sobha ban ongi ki doktor bakin ra ya ka senduk ka baar kalong ba yakini ki kiti ki jonga sobha ban bu shabar jong senduk wanombo hapo rangkat bat kamet bat ka balai ka jingkerpat kalong baya ka pisa ka bangadon ka spa ka phau ka bangadon ka ksiar ka rupa ka bangadon sobha ban phriang ya ka ha ka lenti yaj ka bangade ban yaj lingba ka met ka jonga shagalom jiktap kita kilong kikintien khatdo jong usim Alexander ubakhrau lani ya ubak ka perthai ka tip kum Alexander the Great barka ei ka daw ba Alexander ul ong yakini ke lai teli kikintien tongnya pej kawai nakaliang jong ka channel Ethos Talks ni kwa ban ai ka jing khublei ka bekerpang ya phi baro nama ka jing gershan ka jing ai mensim bar ka jing ya snok tilang jong phi bat ngi ha ga ba penlong ya ka ne ka channel jong ka jing kerkhu kumang ya tip na kikot history bauni usim Alexander ulong usim ubala long sim hagarta ka ba arpho bar ulong usim hagarta ka hima Macedonia lani Makedonia ka badon ha Greece kadi ka hima jong ki Greek bat ndai tanggata ula job thma yaki babon ki hima hakatu ka por bat ula job thma wat shadu shari India ro balaong bahadu kene ka singi ka bamentaru umdan unu sim hangane ka perthai bala job thma la no bala pen yare ka hima ka jong o khambon banya uneus im Alexander ubakhrau hare ka jing khrau ka jong o umdai tang ha ka jing im ka jong o hare ka jing khrau jong o kolong khamtam ha ka jing yap ka jong o khamtam yaitu kikintien ki ba ulakren barka ei ka daw ba Alexander ul ong yakini ke lai teli kikintien tongnya pej kawai ka banung kong ul ong ba ai ba ki doktor ki bala sumaryanga kin ra ya kasunduk ka jonga ula ong ya kata namaru ong ba nga kwa ba ka perthai kan tip ba ki doktor kimla ban ai ka jing perkhia ka ba pakka bar kimla ban weng ya ka jing yap na kane ka perthai kalong ka jing shisha ba ki doktor kila ban ai ka jing sumar hare ka jing penkhia kawan naublei Malishim da wai how weu doctor but habang ngala rung hato kamara jong doctor ngala ie ko ke jing tho ka ba tho ba nga sumar henrei ublei open khia I treat but God heals ka ong ha tien pareng te katai kata ka jing shisha ba ka jing shania ka jongi ka de ban long ha ublei om ha ka jing la ka jongi lani ha ki brio naman ngimtep ka ega banja ha ba shisngi menta sngi ngia biang kumne hare la shai ka ega banja ngimtep namar kata ka daw ong usim Alexander ai bagi doktor ken ra ya ka senduk yap ka jonga khanang ba ka perthai kan tep ba ki brio kimla ban weng ya ka ne ka jing yap ka baar pat balai ong ba bo ini ki kti ki jonga shabar jong senduk wang ai baka perthai kan tip ba lengkhut ngalawan syagane ka perthai ba lengkhut menta ngan lech phai pat thli ngalawan ba thli ngan lech phai pat wang ba ngala job la jan borok ko ka perthai henry menta ngan lech thli nang ne nila bane shibon ki ai nakabanta ya la die hanai kita baro ka perthai kanam kan mau hanai ke ai ka bangile nakabanta ki wei lingba jong ni ki ti jongi kabangia rap iki waipat ye kataken kaban sa pertu jiunam la jiunam baka daw ka balai ka ba Alexander wong baya ka pisa ga jonga ka banga kamai ya ka spa ka phau baya ka ne ka ksiari ya ka rupa to phriang ya ka hasurok lani senret ya ka hasurok kalong ba wong ba kibrio baro kentep ba kat ne ngal akamai hari ka ne ka spa ka phau
kam mentoi ai ru em. Kam mentoi ai ru em. Namar ba ngamla ban ra eki. Habala keli o Jesu. Ngelek kumno ban yo ai kajing em gabam jokot. U Jesu la ong yak ni kintien. Kiba kordor hado kata-kata. Ula ong ba men e yo bleu jong me. Daka do nuot ka jong me baro. Daka men sim jong me baro. Daka jing mut jang berkat ka jong me baro. Badaka bor ka jong me baro. Baru Jesu la ong ru. Ba men e yo panamar jan jong me. Kumbaya la de. Ke ai ka bangile nakabanta jong blei. Kadika taken ka banne junam. Ke ai ka bangile nakabanta jong panamar jan. Nakabanta jong kitu ki badan kam ya ka jing arab ka jongi. Kataken kalong ka banne junam. Habangile bah daka ketien ka thliet. Ngile bah ken daka daki kam ki kti ki jongi. Nakabanta ka buram jong blei. Nakabanta banyarap ikiwe. Kataken kalong ka banne junam. Shua bangan penkut sakwe ko aban ong. Ba unius im Alexander ru bakrau. Habau layo pang hagalenti ka ba wan ban jok thma. Usu thu ba unum im slam show. Kum tau la ong yakito ki sipai ki jong u. Wang ba sobha yalam kloi kloi yang asayeng. Namba ngakwa manganyo iya ka keme ka jonga. Shua bangan klat. Henry ka ba sosi ka long ba Alexander wal haban khabrip iki khmat. Wal haban klat no nang ka perthai. Klem yo i ya ka keme ka jong u. Bat ka ba don kam nam ta jong ir ka long ba. Mangin e yo blai dak don no jong i baro. Mangin e ya la upara marjan. Sedang nengkong na iyeng mo. Kata ka ba nengkong ka bangin don kam. Teng yus ngo ba ngilaban em marway. Teng yus ngo ba ngilaban job ya kana ka perthai. Em. Ni don kam iway pat. Mangin don kam ru ban ITLD ha oblay. To oblay ungkar khuya phi lengba jongga ne gajing keren. Sobaban share ru egali ka video shaki way ro ken. Bakan long gajing hikaya kiro gajing I'm same ganya kiro. Bakat bagirang em ha ka perthai. Kinung perkhat ken tang ya ke ai ba dei jong ka do. Re ki ai ki ba dei jong umen sim. Ki ai ki ba dei jong ki bakin jam sim ken. Mar ki ai ru ki ban long gajing kerkhu anna ka banta jong ki way. To oblay ungkar khuya phi lengba jongga ne gajing keren.